Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Dr. David Lyngdoh ubalong chairman jongga Umsning People's Front kabalong ka Independent Forum jongga Umsning Constituency hagalai tarik unailar arajar arpsan ulabu jingkeli halor ka jingterwa kensan jongga sorkar jela ban siu tulap hino yagi nongtrei jongki laiteli ki Autonomous District Council karilum kasi jaintia bat garo. Dr. David Lyngdoh ulakan ru dagabaong baki Autonomous District Council kimdei ki Jaka le Politics jongno nrei ki dei ki Jaka Thawaiñ banyada ya ka jait penriu red pa haga jela Meghalaya bat ulabu jingkeliru hato ka sorkar kalaya selok na bat ulat ka jela bat kumjuk ru bat ki MDC jongki laiteli ki Autonomous District Council Shuaban Shimya Karai ban siu tulap tang namar baka Garo Hills Autonomous District Council kadon hapdeng ka jingkerdu pisa kat hadu baki nongtrei kilasyu klem tulap la saufulai benai kenti. Alright, kum nongtrei man sobha bat nongalam jongka Umsning People Front UPF. So kya ba everyday bat kani ka eka ba ka sarkar hi ka lawan ban shimi kani ka senjam. Ka jingkali ka banga kali halade hatu ka ta ka ADCs ki jongi hando menta kidang long kumju hi kampat don kata ka jingkiu ki hangno ru ke bangi sula banyu i ka dedang jing thmai jong ki building ki jongki bat ki kamra shong jong ki staff bat ki kamra shong jong ki MDCs ki jongi henrei ni so tu pat ba nadu 1962 ladap kha ladap prang ladap penyeng ya ka district council 1972 ngiu ba ka state government lakhapat hendro mentang ngiu ba solongo kalong ba ka district council mentang ban syong ba no ka haban depend yelade ha ka sarkar jela bat la ka sarkar jela kabalami shikhaman ban terwa ya kani kajing terwa ba ya kajing siu ya katulop jong ki nongtrei jong council kala dei na kakti jong ka sarkar hadu kani ka prisa kala bandai hakabi dei baka special assistant help kaban late ban rung shaka account jong ka council shaka ta bang baka council kadon bat kani ka council hi kan sasiu katulop silagi jong ki nongtrei lani kani ka pisa lani kani ka special assistant help kabawan naka state government kadai bai ba siu direct naka state government lani nangni shekhaban kumbakran hi noilam ktien jonga National People Party jonga sarkar banna chief minister dan borom jungi hatu kata ka jingsiu tulak nangni shekhaman kandai bai naka kti jonga sarkar hatu kata ka ADCs kaba ni kumki jaman repai ki bangila shanya teli telan haka menta ka hablong depend no lani ka habdon no kata ka dependency haka state government balada ka long kumta ya kata ka autonomous bat kata ka autonomy kala kriya no steng bangya sotu balada manga kum ubri shimen nga haban shanya no ya ka jingim ga jonga hangno tega bomot ba nga hab ban ko ngu ken kat ba ki ong te namar kata ngi sotu shai ba lada ka state government menta ka let ban kenya re kiti jongka shaka district council shikini ki lightly ke district council ka balong ka khasi autonomous district council ka chantia autonomous district council ka garo autonomous district council tinga sotu ba menta lada ka long kumta te kala de shisha ka ba kala don jingma ka ba kra hodu ta baya ka district council ka balong ka taka ying kentang jong ka japan riu khasi jungi ka ying kentang jong garo hatu ya ka taka ying menta an pelong no kum ka way na ki department jong ka state government but lada ka district council ki MBC sebenarnya borom jungi UCM sebenarnya borom jungi ubayalam ya ka japan riu syaka taka lenti ban ya ki ka jisngan ya taka jingkemen ya kata ka security but banyada ya kata kendo ka siap banyada ya kata ka culture ka custom ka tradition ka jongi ladai ka nihi kala long no kumba
la depend hangno tiga umat la dan mano kinya ya gane ka council jingi kalasuk bakala jam hado lata kalau tangi sokia ban ong hatu shwa baga government the state government kan wan ban pensko pai ba ya gane ke jing temu hatu kalau dan nem ke consultation kalau dan nem ke discussion but u klidu jang council u balong u governor kaladat ya kran nem bagi MDCs balai thir nem de ki banai bagi snem shop kan wan kane tang nomor bakadon kata ka emergency financial crisis ha kane ka council ba pi hap ong manta ba ngi ngin yarap mangi ngin sin mangi ka tulop kata ka pat syai ha upai ba mata dong so lengo ba kumno kansan la shu ong ban siu tulop no daga state government ya kinong tre jong ga DC te kamodi ki MDC jongi ke bangi legit on siu tulop no daga state government ki MDC menta ki ba khambun ngeyo bakala kala kilek tai haki politics jisha ke district council kam dai ke Jaka ju banyale politics ka dai ke Jaka ka ba kentang ka dai ke Jaka ban Thawaiñ banyada nam ta jungi ka jingkali ka banga keliru pala da ka state government ka ong banyarap kumta ka phaya dai da kanu ka lenti hatu kidon mo ban ba kumbalong kita ka GNT MOU bat ka sarkar Assam habidai paging penbek put kadon kata ka policy ka biong give and take policy hatu mentaro kadon ka give and take policy aba district council but ka state government ka jongi na lor ba kala don ka para 12A ka ba man basna ang ka district council kaya tengku ba ka state government ka jongi but ni kan mau ki ang ka bangala kwa edik ba kan urlong no kan trikam no habidai ba ka syongman u kasi ba non kasi ha to ko por bala thau ha por be danglong ibadeng SSLA kum u CM nga sngo ngala kemen bila thau itu ka an habi de ba shong ka shuman ya kaniru marsin poi has ga state government ji ong la tung ko ba ka para 12A olai tung ko u governor ong scrap no e kini ngim la ban implement nya kani ta ka de ka e kani kala de ka harassment ka ba kraw pha ban ni shikmat ngim tip shu ka e ka banjai ka district council ka jongi ngala ya ka do por ban kran bhash phang ka election ka banwan jong district council rementa ngi iba yakata ka ying ka bakantang yakata ka bangyalai kren kani menta ka haplong dependent no kandon no dependency but ka district council ka ban shania tritalan no hak sarkar re ngang kwa ban ong ba ya ka sarkar sungha palait no the special assistance grants kiba ka central government ka de ban ai ba ka bakal ai ha ka state government men shwa la ong ba ka direct ka district council henry ka central government kong am ka ya lang ba ka state government de menta ba de ya lang ba ka state government balik ka mai issue balik ka mai no menta kalau don kam UCM dan buram jongi ila let jong ka HDC banikran ba de ben pelait no ya kata ka bah ya kata kamang tingka ka bakerpang na menta jong ka ke HDC jungi Henry Deputy Chief Minister badan borom jungi ong ba antale kata redo mentangi pa yoi bakan wan re khala menta sulong kum hajing pos ni man siu tulop no ada state government ya kinong try ka council kata kala kamla manlong kata ngim la ban pediang has to be rule there has to be ordinance ka bagin pass but hapai ki ai ki ba numi tungku namar lada ka sarkar ka ong hoi ni habnya pet ken ke ai ba tungku yo don ga give and take policy te kata daga jat ben real jungi nganget bana lor bakla sakama na lor bakla jan syak tulub ya kini umsaw jong kini influx jong kini ke jing le don bor kiwai pat ngayu iba mentaru kani kan kata jor harurata but kuma syukran no wat kalong mentakum ni nang i kuma jang jai hendrik pe agi search long bar kawai pe ya ke jing buhai shnong jigi pe jat ben real nyim don kata ka mensiam ya per jat ben real ni kran bani dai la ka jong ka jat ben real ret pai ka jongi pay ka pla tengka pay ka pla pisa jong council balik ka duna ka karne na ka nyo po klor ka system menta poy teng lai po so po 8% klor ha ka system pin generate fund nai kumno fin siu tulong ka government of Meghalaya kala de ban pek ban snai ki an but kumba kala ai ya ka muda bylaws shaka district council ai la mi ki wi pat kiba la ban generate tax kala ban generate fund revenue na kamta jong ka district council hoi ka sound fishy ba ada ni perkhat ta kom long kom jinglong jingman yo let's see kani ka data ga one side
game ka ba jong nur jong no nganum ban hinrai chief minister jongi ude ugaro haban perkat ela ka jat benri lo jong ha perkat ya ketika JHDC na ka JHDC ru kala ta ba 2014 habaka central government kala ai to special assistance grant katu ko basispa 0.75 crore katu ko pisa kan pentre hok ting lai kendu iginong ilam garu hang tiba per kapisa ka kampoi kapisa la kit kapisa la man la use misuse hakur kom per tementa la da state government ko ngin ai kom ta na ka banta ka tai JHDC kamot ka haban long solonsa ka haban biang nama kani ka jingkot kam dei nam ta ka JHDC kam den ta JHDC kani ka dei lang ya baro lightly ki autonomous district council nama kata the state government kam dei ban play politics be dei ba kan noru mau konrat kong sang udah hiu garu udah hiu red part udah hiu tribal ni ru indegi tribal but ni have preserve ya ka right sega jongi kat kum ka mo you don't need to ka Bengal Frontier Act mensua ka ba leda yang ni mentang ipan ILP ho ka jinglam kong sang ma ong lapas hang teh po ayu lapas itu ko ordinance ke jongi ba ngin pano ng central government ban ai ka in line pan bet handi hedok mentang ipat yo henry kuman shu ong no tangi seng bahalang bapli ki balai mi ki be ki kam ki jam jong ki balai ban yeng hakelenti sengkin man ra kalama bawan Amit Shah wang Christmas nan sale komta kumni komtai do mata shanu kita ki jingkular ki jong u ngala ban ong ba kani kala bandai ka harassment kani kala bandai ka ke ba manipulate ya ka jat nri ga jong hi ni nginum sha le bakan long kumta bala ga gamen ko ban situlop ya kinok tue jong disi ka hap ban shong perkhat sani bha balada pala an perkhat kan ai da katu ka gran ka bala deban ai sha ka council ai no mentai gitu pelak no mentah